Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipliang subhai pi baro sya ka bati CTV rengkat bat kimat jangkane kejan met ka arpu Tarik Risaw arjar arpusan. Kimat Khubor naga Jylla. Kinong yalam jangka nong tulo matan marmain development. Kila IT dah kedor khas hau sembut Menteri Rangba ke Jylla ba Presiden Tensong bandawa ia ke sorkar bahkan pleno sakawai ke Community and Rural Development Block Batamai hatem riboy. Kan nong telu matan marmain development kalapan pau ba yakane ke jing dawa ladap IT ru mensua show Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangma bat hau Menteri Barim Ketenat CNRD u Abu Tahir Monda. Menteri ke Sarkar Jylla bapek ia ketenat jengok kai lane ka tourism Timothy D Shira ula ong ba kejing don jong lenti rel ha mendi pathar harilom garo kalaya rap shisha ya ki nong rem bat ki paj ba harilom garo ki kwa ban pen beteng biang ya ka lenti rel shaki wei pat ki benta kumsha bagmara bat shawei namar ba kiyo i ba kaunra kejing mentoi ka MDC jong ka seng NPP na Nongsken constituency ka kong Grace Mary Karpuri. Kalawan ra ya ka jingkli heying dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jing yo lumpisa ka council na ka professional tax. Haba jubab ya ka ne u executive member. Uba pek ya ketenat pelatengka uba seibor lang renja. Ula jubab bahaki henriu benai kata nado ubenai yayong hado ubenai nailor mentau snem. Kata kamu henriu benai. Ka district council ka yok lum bisa shipau klor prapuai lak kendai kunai jar news pa lai tengka bat tang hau benai leber pat mentau snem. Kabamut tang shipnai ka yok lum new pesan lak kendai pun riu jar lai kendai spa lai pun riu tengka. Haba benrap ya kene ke jingkeli unong yalam kaliang persyak ha KHADC badairu MDC ke UDP na Sora constituency uba Tito Starwell Khan ulabu jingkeli balai baki nong de waidong ru ki yok notice baki day ban siu ya ka professional tax ban ha katai ka por uba Tito ula kiu jingklut na kadau ke jingbom ailat u chairman ban jubab da ka baong ba kadai ke jingkeli ke baladep keli da weipat UMDC ha ka bay day bat ka professional tax ha cantonment UMLA jongga mau keruat constituency ba Renington Lendok Tongkhar ulahir jurip ya ke jingpentrei ya ke jaka penlang bat kumjuru ya ke jaka ban ring jongga greater mau keruat combined water supply scheme balashna lengba ka jal jivan mission ka bakot nriu folklore tam ka ban penpoi hagi prateli gishnong Hadin ke jing bemuan pai yeng syu jong rongba ubala jak rengai la prasni kipai ba nong snong jong snong mau klam nong pendeng kila yami pai ba renti nalayeng ban lewat yo ba pernailen nong rem uba la sauplais nem karta ubala jak rengai naduk ka khatlai Tarik Risaw arjar arpusan Hakawai pat kaliang ki pulet ke West Khasi Hills District. Kila pentip ba kila yo jing tip bala yo iyo ba pernailen nong rem hakathain mau diang New Shillong Township East Khasi Hills District. Ki pulet kila pentip ru ba kila pa ya ke jing tip syaka police control room ha Shillong ba la pentip ru syau rangba snong bat kani kedai ke jing yo jing tip ke patmai hadu menta. Kinong hikai school SSA badan hapok Kshatri jongka All Meghalaya SSA School Teachers Association. Hapok kajing yalam jongu babu Peter Terniang kumu presiden ula ong bakaseng kampat weng satia ya kajing ki henrei la shu sange shipor namar kajing keren bat ka sorkar ban penkiu tulop kadang ya chakman. Kinong yalam ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District. Kila late banya kendo ya Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District uba Barnari Maulong ban panjing bencai hadian baka seng kala suba bakala bandon ka jing tmu bashalandet hakabaya day bat ka geoscientific investigation balale da ka Geological Survey of India hagathain maukurwat hadian ka jing menjur na ka sorkar kme lengba ka Ministry of Mines.
Usamla forward man nong rem ula kentok ru ya ka jing yuk kejat jong ki nong tre ka Geological Survey of India hagatain mau kurwat klem da ajing tip benia ne batai benia syaki pai ba halor kani ka kam bat klem ka jing slok shwa ya ki shnong beper ha shwa ban ya chakmat ya ka field survey jong ki Kita khot jong ka Khasi Students Union West Giant Hills District kila lek senran lang ban ajing ada bat yarap lang ru ban kit yu kuba uba ki nong rep jong ka snong lapangap kila dep ot ki pentor keba ki badon syajan ka snong tak pat ka snong bahab ha West Khasi Karbi Anglong balabuhai snong da ka jat penriu Karbi Hadin bagi Bor District jong ka West Giant Hills bat ka Karbi Anglong kilai penbet ban ailat ya kinong lapangap pakin ot yuk ba jong ki harengkat ka jing senran lang jong ki magister bat ki pulen ki nong snong jong ka lapangap kilai olat mentaban ot yuk ba jong ki bat kila sedang nadu ka por shipau bejimen step nrei Shwaya kani kalau don kejing lang hak handuli ban batai ya kinong snong khnang bakanom mi kano ka huri hura Hakani kejing ot keba jong kinong lapangap lawan banyarap langru dakit khot jong keseng FKJGP West Giant Hills District. Hakajing yalang hapdeng u gaubura lani urang ba snong jong ka tapat u Olingson Timung bat urang ba snong jong ka lapangap uba Daimon mi lengdo. Kinong yalam na Karbi rengkat kaseng Sochang Amreng Border Development Committee balasaki dagibor penia district jongga Karbi Anglong bat West Giant Hills District kinong yalam na Karbi ki dawa badai ban kem ya ki briu badon kti ban peniap yau Oriwell Timung bat dai ban penstet ru ya kejing tokit halor kejing yap jong u kila bu gendon balada om kem ka ban wanra jing suk bat kani kan pentut ya karep karep Superintendent of Police jongga East Khasi Hills District uba Vivek Im ula pentip lengba ka kerwa Khubor baki pulit ka East Khasi Hills ki bor peniak district ketenat forest ketenat excise bat ka State Anti-Narcotics Task Force kila thang dakading hadu ba unda keladpe ya kumba shipau ton au ganja uba kila penduk namar kalong bi an kat kumki kendon jongga NDPS Act Namar bakala jur palat kajing ya jong ki kali khamtam ki arshaka nakali ang bumdei ban ya ka baju ja kha ha forest colony ki pulit ka sadar police station ki lalek ban pelong da kajing khanra ba kendit hakane ki jaka bat kila yo bat bon teli ki arshaka ki bapen khain an bat yakini lapan phai din no bat labtha bagi dei ban ya nak lenti ke badai namar bakane ke jingle jong ki ka bu jing ma ya ki weipat ki kali ki bawan na galenti ke badai mentapat ngini phai syakimat Khubor nak Kylleng kari ka Election Commission of India kan penlong ya kejing yang ka ba ars ngilenter bat ki officer election jong ki Jylla bat ki Union Territory ban bishar benia ya kejing pen kre nak benta ka special intensive revision ya ka thup kerteng jong ki nong thap vote ki he sarkar gin sarai ya ka plan pentrikam hagari borok away bat hato ya ka SIR on penlong tangsisien ne haki arbenta Kibor pahara ha jamui gila yok ban kurup ya ka way ka magazine AK-47 bat khat arteli ki kuli bempat Pyrthei ha ka jingkhanra lang ha ka pormiet ha shwa ka election sharing dorbar thawan jong ka Bihar ki pulit ki subajur ba ki naxalite ki don kti kat ba ketenat election ka pentip ba layok kurup hadu nyau puwei point san penyo klor tengka bat ka penklan ya ka jing penjari an shwa ka election hau benai nai win Naduk bala penterikam ya ka Model Code of Conduct na ka benta ka election ha Bihar ki bor penjarian kila kurup pisa ki kiat ki drug bat ki wei ki mar bala khang persya ki basyongdor hadu nyau puwei point san penyo klor tengka katanat election ka ong bagi jingkhanra lang ki temu ban khangla di ki jing penbor ya ki nong thap vote bat ban pentikna bagi jing thap vote ki nong ki ba lailo ki ba hok bat ki ba syai Namar ka jing snew jong ka mariang ka helicopter jong ka President Draupadi Murmu kala her khando ha Pramadom omshu ha nilakal ha kapor bakale jingo ya ka Sabarimala na ka singi ka lalai patsha Pamba bat nang ta sya ka temple da ka kali ka kerpang ban ai jing duai how Lord
Ayappa Shwaban Lekpai Sha Thiruvananthapuram. Menteri rang badok gari Narendra Modi bat ki wei ki nong mikmat kila ai ku belai sing khai menteri kampo yeng Amit Shah da ka bayaro ya ka jing IT lot jong ha ka kam syakri pat ba bat ki jing nok senyang sya ka jing ya dari kinong yalam ba kentup ya Rajnath Singh Yogi Adityanath bat Nitish Kumar kila yaro ya ka jinglong no yalam ka jinglong renti bat ka benta jong ha ka papen klan ya ka jinglong shngai hapo gari India. Ka sarkar kala pelaj ya ki khusnam balapun kup buram ya ki sipai jong ka Indian Army bat ki sipai sun namar ka jingslor bakarpang jong ki hagikam kentup ya ka Operation Sindur. Ka Presiden Draupadi Murmu kala menjur ya sispa arpunyu teli ki khusnam jong ka jingslor bat sauhu teli ki khusnam jong ka jingsyakri bakarpang hakaba katto kat ningut ki officer kila yo ya ka Vir Chakra na ka benta ka nuksa jong ka jinglong nong yalam bat ka jingslor. Nephew Rio, Menteri Rangba ke Nagaland, ulah syakjit kumu Presiden jong ke Naga People's Front, hadien ke jing penyesok lang ya ke NDPP bat ke NPF. Da ke bajer ya ke kum ke jingwan pai syalayeng ke bakmen, Rio laong ba ke jing penyesok ke de ke senjam, ke ban sanam, ban penskem ya ke jing teli hakatan, bat ban kentiu ya ke jait penrio Naga. Baro ki henrengut ki pasyak kena ha ka mokot duma lek be ijat ha Durgapur kentup yo parlok senrang jong ka nongsyak lek be ijat on sawan ra ha ka ying bisyar namar ki pulit kidang panpor ban set ya ki na ka benta ban tokit benia ki he nong tokit kila ong ba ka jing bemyahap ha ka jing kren kila mi pat arngut ki nongsyak kena kila ban kelalong ki nong menjur kat ba ka jing tokit kadang ya cakaman. Ki pulit kanong ba Delhi kila yo kem yo Rio Sneo uba kila twet Risaw ya uba latip ru kum Ritik hadien baladon ke jing siat ha Dwarka section 3 hagaba mau bat way officer kila mensau Risaw uba la syak kena haga company brio dangshen ula syak kem rengkat bat ke pistol bat la tokit yo halor ke jing dei bat ki kenhun runar kawai ka kali tar kepala penher state kala tenrak ya ki lightly ki tuk Hasurok National Highway 52 haga time chomu jong ka Jaipur haga ba saungut na kawai kalong yeng kelayap bat laingut ki wei pat kila mansau kani kala ja haga por bakidang wan pai na ka temple Khatu Syam bat ki pulit ki suba bakadau kadai ki jing penher state syabapalan bat korukom nya kali klam akor. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng diri ke Pyrthei. Hadien san benai, kani kedai gasien benengkong baka North Korea kala siat bon teli ginam ding kata kat to kat ne sngi shwa baka South Korea kan penlong ye ke jingelang jong ka Asia Pacific Economic Corporation bat ke jingwan jengo jong Trump u Presiden jong ka US. Kita ginam ding na Jungwa ha North Hangwa Province kila her kumba lais pa 10 kilometer bat langai ba kidai ki tactical missile ki ba yasriem bat ki bala test ha ubnai nailar arjar arpsau Mas'ud Pezeshkian ula kentu ya ke jingedai ke ba kham klan ha pedeng ka Tehran bat Baghdad ha barok ki liang ha kapor ba yakran bat unong yarap ya dari jong ka Iraq Qasim al-Araji barok arliang mamla kila pen skambiang ya ke jing te kular jongki ban yada ya ki khaput house nem arjar arpulai bat kila kular ban yatrelang shushu hagikam jong ka than ka yo ka kot bat ka culture ka Israel kala yok ban shimno ya ki met yap jong ki arngut ki nong syak rabor ki bumla ban itu na ka Hamas lengba ka Red Cross hapo ka jing yete kular ban sange asiat ke barang ya syakmat kani kalong hadien ke jingwan pai biang jong weipat nong syak rabor ha ka singin kong kabala penpoi ya ki met yap baro ki bala lap syaka khatsan teli kat ba arpu prateli kidang sa ha Gaza Vice President jangka United States J.D. Vance ulamaham baka Hamas kan syak penduk pendamno ladaka kentaj ban penduk ya kitiar yale bat ula banjur batang ka Israel kan rai ya kanu ke jingdon jong sipai bari ha Gaza ula kentu ya ke jing ya syak ha ke jing persyang ban peniok biang yakinong syara bor bat ula kersyan ya ke jing peniesuk ke barang ya ke benta bat mai jong jing esuk
Dagi pau langut kinong Australia kila yo jing maham halor ka jing shit ka ba la sha bad kal air ka ba jur ha kasing balang ha ka ba ka jing shit ka la jan poi sha ka saupo degree centigrade bad kal air ka ba jur hadu shispa kilometer ha ka shikenta ba la maham ban husiar halor ka jing kem ding ki klau ki betap bad ki yeng ki sem Kajing shit ke bajur bhajong benai Risaw kalakta ya ki babun ki Jylla kat ba ki hek sarkar ki la kentu ya ki brio ban syong apo yeng bat ban sibun namar ke jinglong ke sem benang kamlong ke batikena ka Netherlands kala pentikena ya ke jingpang mpox badon sa uwei ujat kenyang jingpang 1B ubat mai bat ubala ban sapriang bha ubala lap ha ka khanyu tarik Risaw ki he ka kot ka khia ki lai thu ba wei briu ba yo ek jingpang ubampat ai dawai yada shimla le chagi wei benta jong kari kumta ka jing saprang kam dalong ka bama ka jing sange thma ha Gaza kala ailat ya ka World Food Program jong ka United Nations ban penpoi palat nreu hajar news pa ton ki marbam sejan siteng million ki brio wala ka jing penpoi marbam kadang dunabha ki he ka UN ki maham ba ka jing kerdu bam kadang yai beteng ha ka than shate jong ka Gaza bar ki kentu ban ple shu ya ki jaka rung khapot ban penyar ya ka jing a jing yarap palat chisnem ha ka jing sanchar pa shipor jong Muhammad Yunus ka Bangladesh ka kendu ya ka jing sha pen shitam ben ha ka sain Pyrthei ka jing kiu ka jing ya kan at bar ka jing ya dei ka ba senjor bar ka India la keno ba sarkar ka penrem ya ka Awami League ka khangla de ka jing lai luoj bat ka jubab kala ya ka jing hapori dag ba keno ya ki bor ki banabar ka menteri rang ba do ba sipor jong ka Nepal ka Sushila Karki kala penlong ya ka jing yalang ka banengkong jong ka bat ki seng sain Pyrthei ki ba he bania kren halor ka election banwan pedeng ka jing sngukhia halor ka suk ka sain hadin ka jing khi jong ka Gen Z ka ba shirkai kalau kular ban penlong ya jing tap vote ki ba lai loy bat ki ba hok wadah pedeng ke jing syak kan tho alor ke jing penslam ha ke jing ekran bat ke jing khuslai alor ki tiar yele ki bempat yo biang bat ki koidi ki ba lalai ban phet kitu gilong kimat khoblai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.